Ka free training na ka bynta jong ki Unarmed Security Guard under Skill Meghalaya kaba la bei tyngka da ka Meghalaya State Skill Development Society ha ka sngi 18 tarik August 2025, ka la sdang ïa kane ka free training ha Thadmuthlong C, Phramer, West Jaintia Hills. Ha kane ka sngi pdiang burom ïa ki nongwan shah hikai sha ka MPSS Security Agency Training Center, ka la don ka jingïalang kaba lyngkot kaba la pynïaid da i Kong Dahun Shisha Lipon, iba long ruh i manager jong ka TRSF. U Sir Lambormi Suchen, uba long ruh u Skill Development Officer, haba kren ha kane ka jingïalang pdiang burom ïa kine ki samla kiba wan shah hikai sha kane ka free training, u la ong ba kum ki nongshah hikai ki donkam ban trei shitom met bad mynsiem ban ïakhun katba lah ban pass bha ïa kane ka training. Namar kane ka training kam long ka kam kai lane ka kam ban shu pynlut kai ïa ka por bad ka pisa, hynrei kan long kawei na ki lad ban thaw ïa ki lad ki lynti kumno ban ai kam ai jam ïa ki khun samla ha kane ka juk kaba kyrduh kam kyrduh jam. U la ai khublei ruh ïa ka MPSS Security Agency Training Center bad ïa ki nonghikai kiba hikai ïa kine ki khynnah ha ka kam security, da kaba ong ba ka jingdon kane ka training center hangne ka long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki khun samla kiba thrang shisha ban wan shah hikai ha ka kam security. Kiwei pat kiba kren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Biangpor Shylla, uba long u Project Head Coordinator, u Bah Pyndaplang Muksor, u Managing Director jong ka MPSS Security Agency Training Center. Ïa ki kyntien ai khublei ha kane ka sngi la kren da i Kong Fenisha Talang, iba long ruh i MIS Coordinator TRSF. Ha kane ka training, da ïoh ha u Bah Muksor bad ka team yong u, ïoh ha ïa ki quality training. Te kawi wan leh, kawa sngewsuk wa toh ma ha ki toh ki hi don ki registered security agency hapoh ka district yong i. Ma em kawi leh kawa registered, kiwi leh ki dei third party kamtu kamni, hynrei u Bah Muksor toh u registered security agency yong ka district yong i. Te sngewsuk bha u ïoh pynlait ha kane ka institution kawa dei krehlang u Bah, u ka TRSF. Te kam peit ïa ki tracking record ïa kine ki snem wa da dep, te shibun perform ha kane ka center heini. Da ka jingïarap u Bah Muksor, i em katto ki khynnah kiwa da ïa mur ïoh kreh ïoh khih ha ki thaw pher pher. Ba ka objective yong ka Skill Meghalaya hi, ka toh kam da ïoh phi ka lyngba yong Chief Minister Sir Conrad K Sangma, ka jingthmu yong u toh ïoh generate employment lyngba kine ki training. Ymtoh ka training ka ong ïoh pynlut paisa hi don. Toh ba mynta sa phi ni bun ka jinglut. Tip phi nong, bun ka jinglut. Toh ba nonghikai hap sui, i bam yong phi hap sui, thaw sah thaw dem maintenance bun ha ka jinglut. Ma, hynrei da ïoh pynlut na liang ka office ka yong i da ka initiative yong u, yong Chief Minister, kamjooh leh khamtam ka jingmang yong u ïoh generate, ïoh kreh ïoh khih phi. Ma, ïoh man phi ki skill manpower. Ma, ha ka man katni ïoh phi kine ki infrastructure, kine ki office bapher bapher nang mih kine ka por sha ka por. Nang develop sha por sha ka por. Te em ki criteria yong ka office. Teng teng ju ïoh ba iwa toh ma ha wa manda thap kreh thap khih, em toh shi yung shi sem, ïa thap ki. Mo, te ka man katni eh bha ka tu kam thap shi yung shi sem, la khlem dep kane ka training, khamtam ïa ka post yong phi, khamtam ïa ka post yong phi. Te nga ngeit trai wat ha nga khamtam wa Bah Muksor trai wan mih ki bru trai. Nga office nga nang em ki wan. Sir, mo ïarap ïoh certificate yong security guard, to apply kreh hapoh SBI. Mynta em kam te ha. Bun bha ki wan. Tong ite ong ïa u leh, to ha haduh enroll ha ka training, to ha ka training leh, to em kuta ka registration number yong phi. Te em registration number yong phi, ym ïoh duplicate. Ma, to ha mynta ki u e kreh ïa phi leh, to peit ki to ram to ki u pass ïa ka training. Registration to check ki. Ma, to check ki na liang office yong nga, to check ki Bah Biang, to check ki haduh hapoh Bah Muksor. To verify. Te phi man phi kita kiwa da em bha, u lai kane ka training. Te man dei ki man ka jingkyrkhu ïa phi, ma. Side by side na liang yong ka TRSF, kamjooh na yong Bah Biang, na office yong i leh, to ïarap ïa ka to ïem ïe. Kam ong Bah Muksor tu, ha liang ïoh kreh ïoh khih. Te hynrei phi leh, just in case, ba to wa da boi to ïoh kreh phi. To na pdeng yong phi leh em pyrkhat ni ku lai training ku leh em contact ku pa. Ngeit trai ym toh ki wan ki em contact mo. Em contact pa ki yung sem yong ki, mo em poh Home Guard, ne ki em poh civil, ne ki em ki immigrant, kiwa em chance ïoh kreh shi dep training. Lada ïoh kreh phi shi dep ka training leh ham dang pyntip sha u Bah Muksor sha u Bah Biang. Mo, sha u Minister Hun, ham dang pyntip, ba i ïoh kreh hei te ka te jingsu ki. Mo,